To ha kane ka step nga dap da ka jingsngewnguh ïa U Blei ba nga la lah biang ban wanrah sha phi ïa kane kawei pat ka jinghikai kaba thymmai. Nga la kren katto katne tylli ha ka jingïadei bad ka jingshakri jong ka jutang kaba thymmai. Te mynta ka sngi nga kwah ngan wanrah biang sha phi ïa kawei pat ka jinghikai kaba ngin ïa bteng katto katne por mynta, katba nga nang hikai ïa kane ka ktien ka jong U Blei. Phi i, nga sngewnguh ïa U Blei ba nga la hikai ïa phi shibun bah ha kine ki por kiba la dep. Ngi la ïa poi mynta shaduh sha ka voice kaba 125. Bad ka long ka jingkmen kaba khraw ïa nga ban ïohi ba U Blei u ai ha ngi ïa ki jinghikai, ki khubor, ki jingshisha na ka ktien ka jong U Blei, kiba wat ma nga, haba nga pyrkhat ïa ka jingai ka jong U Blei, ïa ka ktien ka jong u ba ngin kren, bad haba nga pyrkhat ïa ka jingkhraw jong U Blei bad ka ktien ka jong u, nga sngewthuh ba ngi long tang ki briew ki bym don ei ei ruh em, hynrei U Blei u shim ïa ngi ka ban pynlong ka jingkyrkhu ïa kiba bun ki briew lyngba kane ka jingshakri kaba rit kaba nga don. Bad mynta ka sngi nga kwah ngan ai kawei ka jinghikai kaba nga nud ngan ong kan ïarap ïa phi, ka dei kaba long simple, kaba suk, kaba ngan ym ktah eh ïa ki ei ki ei kiba long kham jylliew ha ka Baibl. Namar nga kwah ba kane kan ïarap ïa phi ha ka jingïaid lynti kaba man la ka sngi. Namar nga ju ïashem ha ka jingïasyllok, nga ju ïakynduh ha la ka jong ka jingim, nga ju ïohsngew ruh na kiba bun ki briew bad nga ju ïohi ruh. Ynda ba nga ïaid ban ïakren, ynda ba nga ïaid ïa ka ban ïasyllok, ban ïashakri. Kumba katto katne phew snem mynta nga lap shibun kiei kiei. Dei na kata ka daw nga kwah ba ngan ïarap ïa phi lyngba kane ka jinghikai. Bad ynda haba phi mut ban shakri ïa U Blei, nga kwah ngan ïathuh lypa ïa phi ïa kane, namar ba nga ïohi ïa kane ngim lah kiar nangno nangno ruh. Na kata ka daw nga kwah ngan kren ïa kane ka jingshisha mynta ka sngi. Bad kata ka jingshisha kaba nga kwah ngan kren ha kane ka por ka dei ba lada ngi mut ban shakri ïa U Trai, ngin ïakynduh shibun ki jingwit bad ki jingpynwit ha ka jingïaid lynti ka jong ngi bad U Blei. Bad nga kwah ba phin ïoh mynsiem lypa, lada phi la tip lypa, kan ïarap ïa phi ba phin ym sngewrem, lane kan ïarap ïa phi ba phin ym sangeh noh, kan ïarap ïa phi ba phin ym pyrkhat da kumwei, bad u Soitan un ym ïoh ïa ka ban ïalam bakla ïa phi haba phi ïakynduh ïa ki jingwit bad ïa ki jingpynwit ha ka jingïaid lynti ka jong phi bad U Blei. Te nga kwah ngan pyni ïa phi ha kane ka por na kane ka Baibl, da kaba nga ai kyrteng ïa kane ka jingkren jong nga mynta ka step, ki mawjynthut ha ka jingshakri ïa U Blei. Kata ka dei ka kyrteng kaba nga don ban hikai ïa phi naduh mynta ka sngi, kane ka Monday. Ki mawjynthut ha ka jingshakri ïa U Blei. Kumba nga la ong mynta, ngan ong biang sa shisien, wat leit sngew lyngngoh, wat leit sngew phylla, wat leit kyndit ruh, lada phi shakri ïa U Blei, ba phi ïakynduh shibun ki jingjynthut, lane kumba nga ai kyrteng ki mawjynthut. Lada phi ïakynduh shibun ki mawjynthut ha ka jingshakri Blei, wat leit sngew lyngngoh, wat leit pyrkhat da kumwei pat. Namar ka dei beit ka lynti kaba ngi hap ban ïaid. Bad ha kane ka jinghikai jong nga, ngan ïaleh katba lah ïa ka ban pynshai ïa phi ba phin dup sngewthuh ïa ki mawjynthut ki ban sa ïeng ha ka lynti ïaid jong phi. Ïa kiba haba nga kren ïa ka jingjynthut, kynmaw ka don ka ktien Khasi kaba sngewtynnat bha, haba ong jynthut, kam dei satia ka kyntien kaba phi da mut shuwa. Ka jingjynthut kam dei kaba u briew u da mut khnang. Ka jingjynthut ka dei haba u ïaid ha lynti bad um shym poi pyrkhat ba kin don ki maw, kin don ki dieng, kin don ki jingwit, ïa kiba u briew haba u ïaid u jynthut. Bad ynda jynthut u lah ban kyllon, u lah ban pang, u lah ban dkoh shiphang. Bad ngan ïathuh ïa phi, ki maw jynthut kim dei satia kiba u briew u da buh lypa da lade lade em. Ki maw jynthut ki dei kiba u ïakynduh khlem poi pyrkhat. Bad na kata ka daw ba ki dei kiba long khlem poi pyrkhat, nga kwah ngan ïarap ïa phi nangne, ba ynda haba phi ïakynduh kum ïa kita, lane kiban sa nang ïakynduh shakhmat, ynda haba nga la hikai noh ïa phi na ka Baibl, na kane ka jingshai jong ka ktien ka jong U Blei ïa kita ki maw jynthut, kan ïarap ïa phi ba phin kiar, lane kan ïarap ïa phi ba phin jop ïa kita ki maw jynthut, bad kan ïarap ïa phi ba phin ïaid shakhmat. Phi i, ngan pule ïa phi kum ka jinglamphrang ïa kane ka jinghikai. Ngan pule na ka dkhot, na ka kitab, map ïa nga, na ka Gospel ka jong u Mathaios, ka lynnong kaba 18, ngan pule naduh ka dkhot kaba 6 haduh ka dkhot kaba 9. Ka ong ïa kine ki ktien: Uno uno ruh uban pynthut te ïa iwei na kine kiba rit kiba ngeit ha nga, ka la kham bha ïa u ba yn teh ïa u mawtliat bakhraw ha ka ryndang jong u, bad ba yn pynngam jyllop ïa u ha kaba jylliew ka duriaw. Kordit ïa ka pyrthei namar ki jingjynthut, naba donkam ïa kita ki jingjynthut ban wan shisha. Naba donkam ïa kita ki jingjynthut ban wan shisha. Hynrei kordit ïa uta u briew na uba wan kata ka jingjynthut. Te lada ka kti jong me lane ka kjat jong me ka pynthut ïa me, ot noh ïa ka, bret noh ruh na me. Ka kham bha ïa me ban leit bsut dkoh ne kynriang sha ka jingim, ban ïa kaba ïoh artylli ki kti ne artylli ki kjat, bad ban bret ïa me ha ka ding bymjukut. Bad lada ka khmat jong me ka pynthut ïa me, khlaw noh ïa ka, to bret noh ruh na me. Ka kham bha ïa me ban leit bsut sha ka jingim tang kawei ka khmat, ban ïa kaba ïoh artylli ki khmat, bad ban bret ïa me ha ka dujok ding. Hooid, nga pule ïa kane namar wat U Jisu haba u kren ïa kane, u kren ïa kita ki jingjynthut, ïa kita ki maw jynthut. Bad nga kwah ngan pyni ïa phi, shuwa ïa kaba ngan kren ïa kine ki maw jynthut kumba nga la pule, nga kwah ngan shong khyndiat ha kane ka jingkren jong nga, ïa kaba nga kwah ngan pyni ïa phi kawei ka ktien kaba sngewtynnat. Kata ka dei, ngan buh ïa kane ka ktien: Ngim dei satia ban long ki maw jynthut, hynrei ngi dei ban long ki mawjam ki jong U Trai. Ngan ong biang sa shisien, wat ai ba ka jingim jong phi kan long ka jingwit, phin long maw jynthut ïa ka kam ka jingshakri Blei, hynrei ai phin long ki mawjam ha ka jingshakri U Trai. Te ngin don kane ka rukom pyrkhat, ngin kut jingmut ha ka dohnud, ngin don kane ka rukom pyrkhat ha ka jingmut. Ai ngin ïohi ba man la ba ngi khie mynstep, man la kaba ngi mut ban mih na ïing, man la kaba ngi rung hangno hangno, haei haei haba ngi leit, ka ktien ba ngi kren, ki kam ba ngi leh, kano kano ka action kaba ngi don ha ka jingim, nga kwah ha ka jingim jong phi ba phin don kane ka thong, bad kata ka dei ba phin kynmaw ba phin ym long ki maw jynthut ïano ïano, la ha ïing, la habar, la ha jingtrei, la ha ïew ha hat, la ha kano kano ka jaka, la ha jingïaseng, la ka long hangno hangno ruh. To ngin pyrkhat ïa kane ka ktien kaba nga buh ma nga nangne, ba ngim dei ban long ki maw jynthut, hynrei to ngin long ki mawjam ïa kiwei ha ka jingïaid lynti ka jong ki. Ha kiwei ki kyntien kiba shai ba nga kwah ba ngan ong kane ka ktien, to ngin long ka jingkyrkhu, ngin ym long ka jingwit. To ngin ym long ka jingpynbakla, ka jingpynthut, ma ngan buh da ka ktien kaba kham khor nangta ka long, haba nga kren ïa ka jingkyrkhu ka mut, to ngin long ka jingkyrkhu, ngin ym long ka jingtim. Nga ïohi na ka Baibl ba ka rukom pyrkhat ka jong U Blei, sngewtynnat bha ïa kane. Nga ju sngewtynnat ban pyrkhat ïa kane ka ktien. Nga ju kwah ruh ba ngan pyrkhat kumta. Nga ju sngewtynnat ruh ba ngan ïohi ïa ki briew kiba don kum kata ka rukom pyrkhat. Namar nga ïohi kane ka don ha ka dohnud bad ha ka jingmut jong U Blei. Phin da pule na ka Baibl kum ka nuksa, phin pule ïa u Abraham, haba U Blei u khot ïa u Abraham ha ka kitab Genesis ka lynnong kaba 12 na ka dkhot kaba nyngkong. Phi lap hangne ba U Trai haba u khot ïa u Abraham u ong kumne. U Trai u la ong ha u Abram, to khie leit noh ma me na la ka ri bad na la ki kur bad na la ka ïing u kpa jong me sha kata ka ri ïa kaba ngan pyni ïa me. Bad ngan pynlong na me ïa ka jaitbynriew kaba khraw. Bad ngan kyrkhu ïa me, bad ngan pynkhraw ïa ka kyrteng ka jong me. Nga sngewtynnat ïa kane ka ktien ka ong, me ruh men long ka jingkyrkhu. Nga shait sngewtynnat bha ïa kane ka ktien. Ba kane ka ktien phi ka dei kaba kham ïar, kham jylliew, kham khraw, ka dei ka ktien kaba nga lah ngan ong ka dei ka ktien kaba donkam tam ïa ka jingim jong uwei pa uwei u briew ha ka jingshakri Blei. Namar lada phim sngewthuh bha ïa kane ka ktien, nga nud ngan ong phi khlem sngewthuh ruh ïa U Blei. Hynrei lada phi sngewthuh bha ïa kane ka ktien, nga nud ban ong phi la sngewthuh ïa U Blei. Phi i da phi pule ïa U Blei, ïa U Blei, nga kren shaphang U Blei khyndiat. Lada phi peit bha ïa U Blei, katkum kane ka Baibl, U Blei um donkam ïano ïano ruh U Blei. U Blei u dei uba don, uba don, uba biang na lade. U bym donkam jingïarap nangno nangno ruh. U Blei um donkam ïano ïano ruh. Um donkam, wat ju ong U Blei u donkam ïa nga em, U Blei um donkam ïa phi. U Blei um donkam ïano ïano ruh. Ïa U Blei phim lah ban, ym don mano mano ba lah ban ïarap, ngi donkam ïa U Blei, U Blei um donkam ïa ngi. Ka pyrthei ka donkam ïa U Blei, U Blei um donkam ïa ka pyrthei. Um donkam U Blei ïano ïano ruh. U Blei u biang na dong sha dong, u dei uba biang na lade hi. Phi i da phi peit bha ïa U Blei, kumno ba U Blei u pynpaw ïa lade naduh ka kitab Genesis, lada phin pule na ka Testament kaba rim, haduh ka kitab jong u Moses kito san tylli. Lada phi peit bha ïa ki kitab ki Syiem, ki kitab prophet kito baroh khoit. Lada phi pule bha ïa ka Bible, ka New Testament baroh kawei, phin lap ba U Blei ha ka jingshisha u biang na lade, um donkam ïano ïano ruh. Hynrei namar ba U Blei u biang, um kwah pat ban shong tang ha kata ka jingbiang jong u. U don kane ka jinglong ha ka dohnud ka jong U Blei, ba kata ka dei u kwah ban long ka jingkyrkhu sha ka pyrthei baroh kawei. Phi, dei na kata ka daw phi ïohi ba U Blei u long jingkyrkhu beit ïa ki briew man la ka sngi. Phi ïohi ïa ki briew ki bym dei, kiba sniew ruh u long ka jingkyrkhu. Ïa kiba kren pyrshah ïa u ruh u long ka jingkyrkhu. Ïa kiba len ïa u ruh u long ka jingkyrkhu. Nangta de, lada phi pule na ka Bible, U Blei u long jingkyrkhu ïa ki briew kiba pynsngewsih ïa u. U long jingkyrkhu ïa kita ki bym treh satia ïa ka ban ïaid katkum ka mon ka jong u. U long jingkyrkhu beit U Blei. Nga ma phi ngi pynsngewsih ïa U Blei jan man la ka por. Hynrei U Blei u khlem ai nong ha ngi katba kum ka jingleh jong ngi. U dang kyrkhu hi ïa ka jingim ka jong ngi. Balei? Ka daw ka dei, ym dei tang namar ba U Blei u long uba bha. Hynrei ym dei tang namar ba U Blei u long uba ïaineh, uba sbun. Hynrei ka jinglong tynrai jong U Blei ka dei ba U Blei u don kane ka jinglong ba um kwah ban long ka jingwit. U Blei u dei uba kwah ban long ka jingkyrkhu sha baroh ki briew. Na kata ka daw nga kwah ngan ong ïa phi, ynda haba U Blei u khot ïa ki briew, ynda haba U Blei u jied ïa ki shakri ki jong u ha ka Bible shynrang bad kynthei, lada phin peit bha na ka Bible, U Blei u khlem jied ïa ki briew kiba kin ïoh jingkyrkhu, u khlem jied ïa ki ba kin lum jingkyrkhu, u khlem jied ïa ki ba kin, ïa kiei kiei baroh ba U Blei un pynim ïa ki ba kin ïoh jingkyrkhu. Nga ïohi kata ka dei kaba la pynbakla ïa kiba bun. Ba haba ngi mut ban wan sha U Blei, ba ngi kwah ban ïoh jingkyrkhu ha ka jingim, ba kaei kaei kaba ngi leh ka dei ba ngin roi ma ngi, bad ba ma ngi ngin long ei ei, bad ba nangta de ngin lah ïa ka ban ïoh ei ei, bad ba U Blei un pynlong ïa ki briew baroh ba kin ai ei ei ïa ngi, bad ba ngin ïoh jingkyrkhu. Nga kwah ngan ong ïa phi, lada phi pyrkhat tang ka ïoh ei ei, phi khlem sngewthuh ïa ka jinglong jong U Blei. Namar U Blei u dei uba sngewtynnat ban long beit ka jingkyrkhu. U Blei um kwah ban kjit na ngi, U Blei um kwah ïa ka ban wad ei ei na ngi, U Blei u dei uba biang na lade, u kwah beit ban kyrkhu ïa ngi. Nga kren salonsar ïa kane, kane ka dei kaba nga kren paidbah, kaba nga kwah ngan ong ïa phi, haba peit bha ïa ka jinglong jong U Blei, phin ïohi kumta. Na kata ka daw ynda U Blei u khot ïa ki briew ha ka Bible, um khot ïa ki briew kiba khwan. Um khot ïa ki briew kiba tan sha lade. Um khot ïa ki briew kiba don la ka jong ka interest lane la ka jong ka jingkwah. U Blei u khot ïa ki briew kumba ka long ïa u Abraham, u ong, ngan kyrkhu ïa me, ngan pynkhraw ïa ka kyrteng ka jong me, tang ba u buh da kane ka ktien, u ong, me ruh me dei ban long ka jingkyrkhu. Phi, dei hangta, dei hangta phi sa ïohi ba U Blei u pynïaid ïa u Abraham da ki phew phew snem. U khlem ïoh khun. Balei? Namar U Blei u kwah ban hikai ïa u Abraham ba ka jingim jong u ka dei ban long ka jingkyrkhu shuwa ïa kiwei. Namar um dei ban shu ïoh tang kaei kaei baroh ïa la ka jong ka jingim. U Blei u kwah ïa u Abraham ba un ïaid, ïa ka Sarah ba kan ïaid ha ki jaka kiba eh, haduh ba teng teng u bakla ruh. Namar ba ki la kwah palat ban ïoh khun, ki khlem ïoh. Bad U Blei u kwah shuwa ïa ki ba kin long ka jingkyrkhu. Ai nguh ïa U Blei ba u Abraham hadien u sa sngewthuh ba U Blei u kwah ïa u ban pynlong ïa u ka jingkyrkhu. Na kata ka daw U Blei u sa pynlong ïa u kumta. Bad haduh mynta ka sngi u Abraham u long ka jingkyrkhu ïa ka pyrthei, ïa ka jingngeit hi baroh kawei. To ngan pyni ïa phi ha kane ka por. Nga sngewtynnat wat ïa ka jaitbynriew Israel haba U Blei u ïalam ïa ka. Mo, haba ka bakla kane ka jaitbynriew, la phi pule na kane ka kitab Sekhariah na ka lynnong kaba 8. Hooid, ngan ym kren lut ïa kane. Hynrei nga shu kwah ngan pyni ïa phi haba ka jaitbynriew Israel ka bakla na U Blei. Ka hap ha ka jingbitar, ka poi sha ka jinglong mraw. Nangta de ka poi sha ka jaka kaba lah ban ong noh ka hap ha ka jingtim. Bad ngan ïathuh ïa phi kiwei pat ki jaitbynriew ki leh trai khlieh. Nangta de ki poi ha ka jaka kaba ki kordit, kata ka dei ka jaitbynriew Israel. Hynrei ka jingmut jong U Blei ïa ka jaitbynriew Israel u ong kumne, ngan pule na ka kitab Sekhariah ka lynnong kaba 8. To ngin ïa pule na ka dkhot kaba 13. Ka ong ïa kine ki ktien, sngap. Bad kan long ba kumba phi la ju long ka jingtim hapdeng ki jaitbynriew, ko phi ka ïing Judah bad ka ïing Israel, kumta ngan pynim ïa phi bad phin ïoh long ka jingkyrkhu. Wat sheptieng, hynrei to kin long khlaiñ ki kti jong phi. Ka don kawei ka jingshisha hangne kaba nga sngewtynnat palat ïa kaba ngan pyni ïa phi ba ngin ïoh long ka jingkyrkhu. Shuwa ba ngan pyni ïa ki maw jynthut, ngan pyni ïa phi ïa kane kaba nga la dep ong ba ka dei ïa ngi ba ngi dei ban long ka jingkyrkhu, ym ki ka jingtim. Ngi dei ban long ki mawjam, ym ki maw jynthut. To ngan pyni ïa phi kane ka ktien. U ong, kan long ba kumba phi la ju long ka jingtim hapdeng ki jaitbynriew, ko phi ka ïing Judah bad ka ïing Israel. Sngap ha, u ong kumne. U ong, bad kumta ngan pynim ïa phi. Itai i ktien i dei iba nga kwah ngan share khyndiat bad phi. Phin ym long ka jingkyrkhu lada U Blei um pynim shuwa ïa phi. Da thikna bha ïa kata. Phi, kane ka ktien ka dei kaba nga kwah ngan ong ïa phi. Nga da kwah palat ïa kaba ngan pynshai, namar nga shem ïa la ka jong ka jingim ba lada kam sdang nangne ngin ym lah ban long jingkyrkhu ïano ïano ruh. Lada phi long ruh ka dei na ka bynta ka burom jong phi. Lada phi kwah ban long jingkyrkhu sha ki briew ruh ka dei na ka bynta ka jingmyntoi jong phi. Bad nga kwah ngan ong ïa phi, U Blei u ong kumba phi la ju long ka jingtim, u kren ïa ka jaitbynriew Israel, u ong kumba phi long ka jingtim sha ki jaitbynriew, bad ko ka ïing Judah bad ka ïing Israel. U ong kumta ngan pynim ïa phi, kaba mut kan sdang shuwa na kaba U Blei un pynim. Haba ong u pynim, ka mut u shim noh ïa ki na kita ki jinglong mraw baroh, weng ïa ki na kita ki jinglong mraw. Bad u pyllait shuwa ïa ki, bad u pynim shuwa ïa ki. Ynda u la pynim ïa ki, ynda ki la don ha ka position kaba ki la laitluid, dei hangta ba U Blei u ong, bad phin ïoh long ka jingkyrkhu. Phi, kata ka dei ka nongrim ha ka Baibl kaba nga kwah ngan kren khyndiat na ka bynta jong phi, sngap bha. Lada phi shakri ïa U Blei, lada phi kwah ba phin long ka jingkyrkhu sha kiwei, lada phi kwah ba ka jingim jong phi kan long ka jingkyrkhu, ki mawjam sha kiwei. Phi lap ïa kane ka dkhot ne u ong, ngan pynim shuwa ïa phi, namar kine ki jaitbynriew Israel. Phi, uno uno u briew, sngap bha, kano kano ka jingim, kino kino ki briew, lada ïa lade phi don ha ka jaka jong ka jingteh jingkhuh, lada ïa lade phi don ha ka jaka jong ka jingeh, phi don ha ka jaka jong ka jingtim, kan shitom haduh katta katta ba phin long jingkyrkhu. Lada ïa lade phim pat laitluid, kumno phin ïarap ïa kiwei ban pyllait? Lada ïa lade phi dang don ha ka jaka jong ka jingkhim, kumno phin ïarap ïa kiwei ba kin poi sha ka jaka kaba kylluid? Bad dei na kata ka daw, lada ïa lade phi don ha ka jinglong mraw, kumno phin ïarap ïa kiwei ha kaba phin ïalam ïa ki sha ka jaka jong ka jingkyrkhu? Na kata ka daw U Blei u ong, kumba phi la ju long ka jingtim ïa ki jaitbynriew, kumta nga ngan leh shuwa kane ka kam, ngan pynim shuwa ïa phi. Nga duwai mynta ka sngi ba kane ka jinghikai ngan ym stick eh bad kine ki maw jynthut nyngkong, hynrei ngan kren shuwa ïa kane khnang ba phin ïoh ïa ka rukom pyrkhat, ba phin sngewthuh ba ka rukom pynim ka jong U Blei, haba U Blei u pynim ïano ïano, u la dep don lypa ka jingsngewthuh ba ngan pynim ïa une u briew, ngan pynim ïa kane ka briew, ngan pynim ïa kane ka ïing, ngan pynim ïa kato ka shnong. Ka jingkwah jong U Blei haba u pynim ïa ki briew, kam dei eh tang ba kin ïoh leit bneng, kam dei eh tang ba kin ïoh jingpynkhiah, kam dei eh tang ba kin ïoh jingkyrkhu, kam dei eh tang ba kin ïa pawnam. Hynrei kynmaw, haba U Blei u pynim, u kwah ban thep ha ki briew ba kin ïoh ïa kane kawei ka jingshisha, bad kata ka dei hadien ba u la pynim, kin ïoh long ka jingkyrkhu. Kata ka dei kaba nga da kwah palat ïa kaba ngan thep ha phi baroh khoit kiba ïohsngew ïa kane ka ktien. Nga sngewtynnat, nga kwah ngan ong ïa phi kumne. Sngap bha, lada phi im ka jingim kaba long ka jingkyrkhu sha ki briew, lada phi don lypa kata ka jingpyrkhat, U Blei ruh un kyrkhu ïa phi. Ngam shym ïohi na ka Bible ba ka don ka principle lane ka nongrim ba U Blei u pynim ïa u briew bad u shu ai lut ïa uto u briew baroh, bad ba uto u briew u shu roi marwei marwei bad baroh ka pyrthei ka shu peit jaw duot ïa u. Ym dei kumta, U Blei um long kumta. Kata ka dei ka kam jong u Soitan, kata ka dei ka kam jong ka pyrthei, ka kam ki briew, ka kam ka doh. Hynrei ha ka jingïadei hi bad U Blei, U Blei um long kumta. U Blei u kyrkhu ïa u Abraham, ba u Abraham u long ka jingkyrkhu ïa ki jaitbynriew. Ngan ïathuh ïa phi, u ong hangne, ngan pynim shuwa ïa phi ko ka ïing Israel bad ko ka ïing Judah, ngan pynim shuwa ïa phi. Namar ynda nga la pynim, ka mut nga la pyllait ïa phi na ka jinglong mraw, nga la pyllait ïa phi na ka jingtim. Kata ka dei ka position kaba U Blei u kwah ïa nga bad ïa phi, ban pyllait shuwa ïa ngi na ka pop, ban pyllait ïa ngi na ka jinglong barim, ban pyllait ïa ngi na ka jaka jong ka jingteh jingkhum. Bad ynda haba ngi la lait, ngi la don ïa lade ha ka jaka kaba ngi la biang, ïa kaba ngin long ka jingkyrkhu. Hangta U Blei un sa kyrkhu ïa ngi ban leh aïu, ba ngin ïoh long ka jingkyrkhu. Phi, kane ka ktien, lada ngan kren wat tang ha kane ka voice kaba nga kren mynta, kane ka voice kaba 125, ngan ym kut, namar ka dei ka ktien kaba nga shait sngewtynnat palat. Phi, nga ju ong ïa ki briew barabor, lada phi kwah, ngi ïa im ha kane ka pyrthei tang shisien, ngin ym ïoh im sah ha kane ka pyrthei. Bad haba phi ïoh ïa kane ka jingim kaba kordor kaba U Blei u la ai ïa phi ha kane ka pyrthei, balei phim kwah ban im ka jingim kaba suk, kaba kmen, ka jingim kaba phin ym don tension haba phi thiah, haba phi ïaid, haba phi ïeng? Haba nga kren kumta, nga kwah ngan ong ïa phi kumne. Ngam kren ka jingeh, ka jingeh ki wan, hynrei kawei kaba nga ïohi ka dei ba don shibun palat ki briew kiba pyrkhat ba ngan ïoh ïa kato ngan suk, ngan da ïoh kato ngan suk, ngan da ïoh sa kato ngan suk, ngan da ïoh kato te ngan kmen, ngan da ïoh kato te ngan suk. Ka kam dei kumta bad U Blei. Ïoh ïa kane ka jingmut kaba nga kren ma nga mynta ka sngi ïa phi, kan ïarap ïa phi. Don lypa ha ka dohnud jong phi ban ong, Trai, me pynim ïa nga. Me don ka plan ba nga ngan long ka jingkyrkhu ïa ino ino. Bad man la ka sngi nga kwah ba phin ong, Trai, nga kwah ngan long jingkyrkhu, bad da long shisha. Kren ïa ka ktien ka jong U Blei sha ki briew. Ïarap ïa ki briew kiba don hapdeng ka jingkhuslai, ka jingjynjar. Leit sha ki briew kiba don hapdeng ka pang ka khrew. Ïarap ïa ki briew kiba don ha ka duk ka kyrduh. Ïarap kat kaba phi don, ym dei ba phin da riewspah. Hynrei kaei kaba U Blei u ktah ïa phi ba phin ai, ai la ka ai sha ki briew. Namar lada phi pyrkhat ïa kiwei, phi im na ka bynta kiwei, phi kwah ban long ka jingkyrkhu, phin kylla long ki mawjam sha U Trai lada phi im kum kata ka jingim. Bad kawei kaba nga lap ka dei ba kumba ka Baibl ka ong hangtai ha ka kitab Ki Kam jong ki Apostol, ba ka kham suk kaba ai ban ïa kaba pdiang. Ong u Paul ïa kata ka ktien. Ka kham suk kaba ai ban ïa kaba pdiang. Ha kiwei ki kyntien, ka long jingkyrkhu lada ngi ïoh ban ai ban ïa kaba ngi pdiang. Ka kham kmen ba phi ai ban ïa kaba phi pdiang. Ym dei na kata ka daw nga kwah ngan ong ïa phi, lada phi kwah ban im ka jingim kaba suk, lada phi kwah ban im ka jingim kaba kmen na kane ka pyrthei, lada phi kwah ban lait na ka tension, ba phi kwah ban lait na kano kano ka jingbankhia ka jingim, nga kwah ba phin ym pyrkhat kumno. Nga ïohi don lei lei ki briew, wat sngew ei ngan ong. Nga ïohi don ki briew ki bym ïohthiah lada kim ïoh ban pynwit ïano ïano. Nga ïohi don ki briew ki bym bang ja lada kim ïoh ïa ka ban pynthut, ban pynsngewsih ïano ïano. Nga shait ïohi ïa kane kawei, ba ki don ki briew kiba don ïa lade ha ka position, la ka long ka government, la ka long ha kano kano ka kam business, la ka long ha ka kam, ha kano kano kaba ïadei bad ka sorkar, ne ka ïing ka sem, ne ka shnong ka thaw. Nga ïohi kane kawei, ynda ki don ïa lade ha ka jaka kaba ki don ha ka bor ba kin long jingkyrkhu ïa kiwei, ki kham sngewtynnat pynban ban pynjynjar ïa ki briew kiba duk, ki kham sngewtynnat pynban ïa kaban ïa ki briew kiba don hapdeng ka jingeh. Bad ki pyrshang pynban ïa kaban pynjynjar ïa ki, bad kin sa ai ïa kaei kaba ki donkam. Nga kwah ngan ong ïa phi, kum kata ka jingim ka dei ka jingim kabym don jingïadei bad U Blei. Kata ka jait jingim ka don jingïadei bad u Soitan uba kwah tang ban pynkordit ïa ki briew. Phi, kane ka jinglong nga ïohi ka rung ha kiba bun ki briew ha ka ri ka jong ngi. Bad nga kwah mynta ka sngi ïa phi kiba nga kren nangne, ai phin ym kwah kumta. Ka Baibl ka ong kitab Proverb, wat khang ïa kaba bha na kita kiba dei ban ïoh ïa ka haba ka don ha ka bor jong me ba men leh ïa kata, ong kitab Proverb. Na kata ka daw, lada phi kwah ba phin long ka jingkyrkhu, U Blei u kwah ïa kaban pynim ïa phi ba phin ïoh long ka jingkyrkhu sha ki briew. Wat leit long ki mawjynthut, ngan buh ïa kata ka ktien. Wat long ka jingwit, wat leit long ka problem ïa ki briew. Don ki briew kiba shong ha ïing, kim tip ïa lade ba ki long ka problem. Don ki briew kiba don ha ka jingïaseng, kim tip ïa lade ba ki dei ka jingeh. Ki don ki briew kiba don ha ka shnong, kim tip ïa lade ba ki don ka jingeh. Don ki briew kiba don ha office, kim tip ïa lade ba ki dei ka jingwit. Bad ngan ïathuh ïa phi, ïa lade hi phin jynjar. Haba ki briew ki ïohi ba phi long u mawjynthut, kin kiar na phi, kin ym sngewtynnat, bad kan poi ka por kaba eh ïa ka jingim jong phi. Khamtam lei lei, U Blei um sngewtynnat lada phi don ka jingmut ban pynwit, ban pynjynjar, bad ban long mawjynthut ïa ki briew. Phim ïohi ha kane ka, ha katu kaba nga pule mynne, na ka gospel ka jong u Mathaios, katu ka lynnong kaba 18 kaba nga pule. Ngan pule khyndiat ïa kajuh hi na ka dkhot kaba 6. U Blei u da kren kham eh ïa kane. U ong, uno uno ruh uban pynthut te ïa iwei na kine kiba rit kiba ngeit ha nga, ka la kham bha ïa u ba yn teh da u mawtliat uba khraw na ka ryndang jong u, bad ba yn pynngam jyllop ïa u ha kaba jylliew ka duriaw. Nga shait pyrkhat ïa kane ba U Jisu u kren ïa kane, nga sngewma ruh. Balei nga sngewma? Namar ba lada phi pyrkhat hangne, um ong, uno uno ba pynthut te ïa iwei na kine kiba rit kiba ngeit ha nga, ka la kham bha ïa u ban shu pynngam jyllop lane ban bret ïa u sha duriaw. Lada phi lah bret sha duriaw, phi u briew, lada phi bret ha duriaw, un leh aïu shuh? Um lah te ban jngi ha duriaw, u briew u ïap beit na poi duriaw. Hynrei haduh katne ba U Jisu u kren ka ktien kaba sngewma, kaba nga sngewkmen ruh khyndiat, ba u ong, lada uno uno pynthut ïa uwei na kine kiba rit ki jong nga, u ong, ka kham bha ban teh da u mawtliat uba khraw na ka ryndang jong u, ban pynngam jyllop ïa u ha kata ka jingjylliew ka duriaw. Kaba mut ba haba teh da u mawtliat na ka ryndang, da u tyllai ha u mawtliat uba khraw, uba khia, ynda haba u ngam shapoh, ka mut wei la bret hi, um lah mih shuh, ba un ym pynthut shuh hi ruh lano lano ruh. Kaba mut U Blei u kwah kumta ba un ym mih. Don ki briew phi kiba la ngam hynrei ki mih biang, ki long jingwit biang. Hadien ki la ïoh jingeh, ki la ïoh ka jingïaleh, ki la ïoh ka jingïakynduh, ka jingjia kiba sngewsih, ki la jah, ki la ïoh, ki la ong noh, ki la ïoh jingsneng. Nangta de kim ju pynthut shuh ïa ki briew. Hynrei hadien ki mih biang, hadien ka wan repeat biang tu ka jinglong, ki long jingthut shuh, ki long jingthut. U Jisu haba u kren ïa kane u sngewthuh, u ong da teh syndon da u mawtliat na ka ryndang. U briew phi uba bret sha duriaw, teh bad ka mawtliat na ka ryndang. Ngan ïathuh ïa phi, kaba mut uto u briew la gone, la kut, ym don ei shuh, la jah syndon, ba phin ym lap shuh, phin da leit wad ruh phin shitom. Bad ngan ïathuh ïa phi, namar u la ngam syndon sha duriaw, bad kat shaba dang jylliew hi, shata un poi ba un ym im shuh, un ym mih shuh, un ym long ka jingwit. U Blei um kwah ïa nga ïa phi ba ngin long ha kata ka rukom. Phi, nga duwai mynta ka sngi ba kane ka ktien kan long ka jingkyrkhu ïa phi kiba bun. Nga kwah ba U Blei un da ïoh ïa kaban leh ei ei ha ka jingim ka jong phi, ba ka jingim jong phi kan long ka jingkyrkhu. Phi, nga lap ïa kane kawei. To ngin ïa peit khyndiat shuwa. U leit kyrkieh, lada ngam lap ruh ngan pyni ïa phi tang kawei khyndiat ka, ki mawjynthut, hynrei shuwa ïa kaba ngan poi shata ngan pyni ïa phi kawei ka nongrim sngewbha. Kane ka dei kaba nga ju sngewtynnat bha haba nga pyrkhat ïa ka, nga ju underline, nga ju sngewtynnat bha ïa kane, ba U Blei phi u kwah palat ba ngin long ka jingkyrkhu. U kwah ba ngin long ka jingkyrkhu sha kiwei. U kwah ba ngin long ka jingkyrkhu wat ïa U Blei ruh. Namar phi, ka lynti Blei, wat la nga ong mynne ba U Blei um donkam ïa ngi. Hynrei lada U Blei pat u mut ïa kaban leh ïa kane ka pyrthei, U Blei u sngewtynnat ban shim da ki briew kiba u la ïalam ïa ki ha ki lynti kiba bun. Bad haba ki la sngewthuh ba ki briew ki, hadien ba ki la sngewthuh ba ki la sngewthuh ïa ka jinglong jong U Blei, U Blei un pyndonkam ïa ki, un pynlong ki ka jingkyrkhu. Tang ngin ïa pule nangne na ka Baibl, kane ka dkhot ngan shong kham slem ne, tang ngin ïa pule. Phi, ha ka kitab Isaïah, ka lynnong kaba 48, ha ka dkhot kaba 10 bad 11, ngan da kren bha ïa kane ha kane ka por. Nga da sngewtynnat ïa kane ka ktien. Sngap, u ong kumne. Phi, kane ka dei kaba nga pule ïa ka ha ka por kaba nga don. Lehse nga ai ine i testimony ba lyngkot bha. Kane ka dei kaba nga pule ha ki snem kiba nga dang shu sdang ban shakri ïa U Blei, lehse lada ngam bakla kumba 6 snem, 7 snem ei ei ba nga shakri ïa U Trai. Phi baroh kiba sdang ban shakri ïa U Blei, da phi mut ban ïaid bad U Blei, phim sngewthuh lut. Balei ka long kumto, balei jia kumto, kaei ka daw, phim sngewthuh. Hynrei ha kata ka por nga dang shakri ïa U Blei, nga sngewtynnat palat ban shakri ïa U Trai. Nga poi pynban la ki jaka kiba eh ba eh jong ka jingim. Nga ïakynduh ïa ki test kiba teng teng ka pynartatien ruh ïa nga. Ka don ka por kaba nga sngew kumban ong, ym sngew lah shuh ban ïaid shakhmat. Nga sngew kumba ka la jur palat kata ka jingïakynduh. Kaba ynda haba nga peit lang sa bad ïa kiwei, nga compare lade bad kiwei, nga ïohi ba kiwei ki i kumba ki suk, i kumba ki ïoh jingkyrkhu, nga marwei nga i kumba nang hiar nang hiar, nang poi sha ka jaka kaba eh. La ka long ha ka ïoh ka kot, la ka long ha ka jingkoit jingkhiah, la ka long ha ka jingpyndonkam ka jong U Blei ïa nga, ha ka kam ka jong U Trai, la ka long ha ka trei ka ktah, la ka long ha ka ïing ka sem, nga ïohi nga ïakynduh ïa ki bym itynnad suda ha ka jingim, ki bym sngewtynnad ruh. Dei kumba kata ka por ba nga don ha ka jaka kaba nga kulmar. Shakri te nga shakri ïa U Blei, hynrei nga ïohi ba ka don pynban ka jingeh. Dei kumba kata ka por ba ngam ju klet ïa kane ka lynnong. Nga da ainguh ïa U Blei ba nga sngewthuh ïa kane ka dkhot. Kaba u ong kumne ha ka kitab Isaïah ka lynnong ba 48, ka dkhot ba 10, 11. Kaba da long ka jingkyrkhu kaba khraw ïa nga ha kato ka por bad ngam ju klet ïa kane ka dkhot. Ngan pule, u ong kumne U Blei, ka long thik kumba u kren ïa nga, ai kane ka dkhot kaba ngan pule. Wat lada U Blei u kren ïa ka jaitbynriew Israel, hynrei kane ka dkhot ka long kumba kren ïa nga ha kata ka por. Bad ai katba nga nang kren nangne kan long kumba kren ïa phi ruh. Namar u juh U Blei uba kren ïa nga un kren ïa phi ruh. Peit u ong kumno ha kane ka lynnong kaba 48, ka dkhot ba 10 u ong: Ha khmih nga la pynphrang ïa me, te ym kum ka rupa nga la jied ïa me ha ka lawar ding ka jingjynjar. Ngan ym kyrkieh ban pule ka dkhot kaba 11. Ngan da pynshai ïa phi. Ha kata ka por ba nga don hapdeng ka jaka kaba kulmar tam, U Blei u kren ïa nga na kane ka dkhot. Long kumba nga da ïohsngew. Haba nga pule kane, ka pynkmen ïa ka mynsiem jong nga bad ka pynkulmar ruh. Ngan sa pynshai ïa phi balei ka pynkulmar. Namar nga pule ïa kane ka dkhot kaba 10, ka pynkmen katta katta ïa nga ba U Blei u da kren kum ka sur. Ka da pynjahthait ïa nga, nga da sngewtynnad ba pleng nga ïakynduh jingeh katne, ka dei kane ka daw ba U Blei u ong, ha khmih nga la pynphrang ïa me. Kaba mut kito ki jingïaid lynti jong nga katto kiba nga sngew kumba nga la bakla na U Blei, sngew kumba ngam poi shano shano, pleng ka dei ka por kaba U Blei u dang phrang ïa ka jingngeit jong nga, u dang phrang ïa ka jingim jong nga. Bad u da phrang ruh ym dei shuh kum ka rupa. Kaba mut U Blei um phrang malu mala, u phrang ïa nga, nga nud ban ong kum ka ksiar. Bad ne aïu, namar katba ka nang jur ka test mo, katba ka nang jur ka jingtynjuh, kine ki jingphrang. Ngan ym buh ka jingtynjuh, ngan buh ka jingphrang. Katba ka nang jur ka jingpynphrang, katta ka nang kham jur ka purification, lane kata ka jingpynkhuid ïa kiei kiei ki bym dei ban don ha ka jingim. Bad U Blei u ïalam ïa ngi ïa ki jaka kiba eh ba eh. Ïa nga ha kato ka por u ïalam ha kaba eh. Bad dei ha kata ka por ba U Blei u kren ïa nga na kane ka dkhot, u ong, ha khmih nga la pynphrang ïa me, ym dei kum ka rupa kaba tad. Nga la pynphrang ïa me ym kum ka aluminium, kum ka steel. U khlem pynphrang ïa nga kum kito ki tiar kiba tad, hynrei u la pynphrang ïa nga ha ka rukom jong ka ksiar. Bad kata ka dei kaba eh palat ïa nga ha kata ka por, hynrei ka kmen da ba nga tip ïa kata ka jingpynphrang ka jong U Blei. Bad u ong kumne, nga la jied ïa me na ka lawar ding jong ka jingjynjar. Don na pdeng jong phi katba nga nang kren hangne, phi ïakynduh ïa kiei kiei kiba eh ha ka jingim haba phi shakri ïa U Trai. Nga shait ïohi, nga shait sngewsynei ruh teng teng. Hynrei kynmaw U Blei ruh u sngewsynei, tang ba um sngewsynei ha kane ka liang. Nga shait ong ïa ki briew, ni sngewsynei, ki shait wan ïathuh ïa nga, ki ong, ni nga sngewsynei ïa itai itai ba shakri Trai, ba duwai bha, ba ïaid bha bad U Blei. Hynrei ani phin peit ïa i te la isynei mynta, i la poi ha ka kordit. Nga shait ong ïa ki, hooid isynei, tangba wat la isynei palat ba ïoh ka pynwit ïa kata ka jingisynei ka jong U Blei, namar ba U Blei u sngewsynei. Hynrei haba U Blei u dang pynphrang, haba U Blei u dang ïalam ïa ki ha ki lawar ding kiba bun, nga kwah ngan ong ïa phi, to ngin ïa ïeh ïa kata hangta. Namar U Blei u tip kumno ban leh bad balei ki ïaid jingeh. Phi, ngan pyni ïa phi nangne, sngap ah. Ha kane ka por u kren ïa nga ïa kane ka ktien bad nga sngewthuh shai. Pynlong ka jingpynphrang ka jong U Trai, um pynphrang malu mala namar u kwah ban ym pyndonkam malu mala ïa ngi. Um pynphrang shipor namar um kwah ban pyndonkam ïa ngi tang shipor. Um pynphrang ïa ngi tang khyndiat namar um kwah ban pyndonkam ïa ngi tang khyndiat. U pynphrang ïa ngi haduh ban da janai namar u kwah ban pyndonkam janai ïa nga bad ïa phi. Bad sngap ha, u ong kumne, nga la jied ïa me na ka lawar ding ka jingjynjar. Bad dei hangta nga sa sngewthuh ba ka tngen ka mynsiem jong nga, namar nga tip nga ïakynduh jingjynjar shisha. Bad nga kwah ngan ong ïa phi ha kane ka por, lada don na pdeng jong phi, phi don ha ka jingjynjar, phi don ha ka jingeh, haba phi shakri ïa U Trai, wat leh khih jingmut, pule kane, sngap bha ïa kane kaba nga kren. Phi tip balei U Blei u phrang, balei U Blei u jied ïa ngi na ka lawar ding jong ka jingjynjar. Sngap, ngan pule dkhot ba 11. Kane kaba pynkulmar ïa nga. U ong kumne, na ka bynta ïa lade, na ka bynta ïa lade ngan leh ïa ka. Namar kumno yn pynsang ïa ka kyrteng jong nga, te ngan ym ai la ka burom ha uwei pat. Phi, don lai tylli ki nongrim hangne kiba khraw ïa kiba ngan pynshai ïa phi. Phi, da phi pule hangne, U Blei u ong kumne. U ong, nga la pynphrang ïa me ym kum ka rupa, nga la jied ïa me ha ka lawar ding ka jingjynjar. Kaba nyngkong u ong, na ka bynta ïa lade, na ka bynta ïa lade ngan leh ïa ka. Ha kiwei ki kyntien, ngan pynphrang beit ïa me, ngam sngewtynnat ruh, ngan leh beit. Namar balei? Nga donkam ïa lade, nga mynshuwa nga kulmar ïa kane, nga ong Trai, katne katne me pynphrang ïa nga. Ym dei na bynta jong nga, dei na bynta jong me, nga sngewdom ruh khyndiat ïa U Blei. Nga da sngewwit ruh khyndiat ïa kane ka ktien, nga pynkulmar ruh, nga ong Trai, me phrang ïa nga katne katne, jynjar katne katne. Ym dei na ka bynta jong nga, ban da la dep kane ngan sa ïoh shibun ka jingkyrkhu, ngan sa ïoh shibun ka pisa, ngan sa ïoh shibun, un sa pyndonkam ïa nga nangta, ngan sa long kumta, ym dei kumta. Me pynphrang ïa nga na ka bynta ïa lade, nga sngew kumba U Blei u khwan, nga sngew kumba U Blei u, ynda nga pyrkhat ïa kane shipor nga kulmar thylliej, U Trai, katne katne me pynphrang ïa nga tang na ka bynta jong me, ym dei na bynta jong nga. Dei hangta nga sa ïoh ka jingkmen ba pleng shisha U Blei. U Blei u kwah ban pynphrang ïa nga bad ïa phi. Ym dei ei ei na ka bynta jong ngi, dei na ka bynta jong u hi. Balei phim kmen ïa kata ka ktien? Nga mynshuwa ngam kmen, hynrei hadien nga sa sngewthuh, pleng ka dei shisha. U Blei um kwah ei ei, U Blei u tip ïa ka jingim jong nga, u tip ïa ka jingdonkam jong ngi baroh. Um kwah ban pyrkhat eh ïa ngi. U Blei u kwah ba ngin pyrkhat na ka bynta ban long ka jingkyrkhu ïa U Blei. Phi, ba U Blei un ïoh ban pyndonkam na ka bynta jong u hi. Bad kaba nyngkong eh ka dei, U Blei u pynphrang ïa ngi namar u donkam ma u ïa ngi. Phi, sngap, haba ka government ka donkam ïa ki doktor, kam lah ban shu ong leit long doktor ma phi, hynrei kin hap ban leit sha ka jingpule. Ka jingpule ka dei ka jaka phrang ïa ki kaba shyrkhei bha. Bad ynda haba ki la phrang ïa ki kham slem da ki hynñiew phra snem, ynda ki la dep nangto baroh khoit ka course, ki sa kylla long ki doktor ryngkat bad ki experience kiba bun, bad ki sa long ka jingmyntoi ïa kiba bun. Nga kwah ngan ong ïa phi, ngi ruh ba U Blei u mut ban pyndonkam ïa ngi, un hap ban phrang ïa ngi. Phim lah kiar nangta, phin hap ïaid beit. Na kata ka daw wat leit kulmar haba nga kren. Lada phi ïakynduh ïa ki jingmaw jynthut ha ka jingim, ki kynja jingïakynduh ha ka jingim jong phi, nga kwah ba phin ym thait noh. Nga kwah phin tip ba U Blei u pynphrang ïa phi na ka bynta jong U Trai. Kaba nyngkong dei na ka bynta U Blei. Kaba ar, nga sngewtynnat u ong, kumno yn pynsang ïa ka kyrteng ka jong nga. Kaba mut U Blei u kwah ban ri khuid ïa la ka jong ka kyrteng. Kaba mut U Blei u kwah ïa ka ba haba la pynphrang ïa ngi, ngin ym pynbakla ïa ka kyrteng ka jong U Trai. Ha kiwei ki kyntien, ngin ym pynsang, ngin ym pyndonkam bakla. Phi ïohi teng teng don ki briew kiba U Blei u la pyndonkam katto katne, kiba pyndonkam bakla ïa ka kyrteng ka jong U Trai. Teng teng ngi duwai ïa ki briew, ngi leh ei ei na ka bynta ba ngin ïoh jingmyntoi ïa lade. Teng teng ngi leh ei ei tang ba in roi niam jong ngi bad ba ngi leh ngi pynsang ngi pynbakla ïa ka kyrteng ka jong U Trai. Kynmaw U Blei um kwah ïa ngi, u pynphrang ïa ngi namar u kwah ba ngin ym pynbakla, ngin ym pynjaboh, ngin ym pynsang, ngin ym pynbudnam ïa ka kyrteng ka jong U Trai. Ngin ym kwah ei ei ruh em ïa la ka jong ka jingim. Hynrei ngin leh ei ei na ka bynta ka kyrteng ka jong U Trai. Kaba bud nangta kaba lai ka dei balei U Blei u pynphrang ïa ngi ka dei u ong, ngan ym ai ïa la ka burom ha uwei pat. Kata ka dei jinglong tynrai jong U Blei. U dei tang U Blei uba ong ïa kine ki ktien. Ngan ym ai ïa ka burom jong nga bad ki blei thaw. Ngan ym share ïa ka burom jong nga bad kiwei pat. Lymne ngan ym ai ha ki blei thaw. Hangne U Blei u pynphrang ïa nga bad ïa phi. Balei ba un ym ai ïa ka burom ha uwei pat. Phin ïohi ynda haba U Blei u la ïalam ïa phi ha ki test kiba bun, ynda u la pynkhuid, u la pynphrang ïa phi. Ktien pynphrang ka mut pynkhuid ïa ngi. Pynkhuid ym dei tang na kiei kiei, hynrei pynkhuid na ki jinglong kiba pynwit. Phin lap ïa kane kawei ba ki briew kiba la ïaid, ynda haba U Blei u la pynlong ïa ki ka jingkyrkhu sha kiba bun, kin ym shim burom khyndiat ruh. Ka jingsarong kan ym ïoh. Kin ym long ka jingjynthut ïa U Blei. Hynrei kin nang ban ai burom beit sha U Trai. Na kata ka daw mynta ka sngi ngan pynkut tang hangta shuwa ba ngan pyni ïa phi ba U Blei u khlem khot ïa ngi ba ngin long ki mawjynthut. Wat la nga ai kyrteng ïa kane ka jingkren jong nga ki mawjynthut ha ka jingshakri Blei. Hynrei nga sdang da kane ka jinglamphrang mynta ka sngi da kane ka voice kaba 125, nga kwah ba phin sngewthuh ba ka plan jong U Blei, ka jingmut jong U Blei, ka jingthmu jong U Blei ïa ka jingim jong ngi ka dei ba ngin ïaid ki briew kiba long ka jingkyrkhu sha ka pyrthei ha kine ki sngi na ka bynta ka burom ka jong U Blei. To U Blei un kyrkhu ïa phi, nga ngeit kan ai mynsiem kane ka jingkren jong nga ïa phi. Ba naduh mynta ka sngi shuwa ba ngan pynkut ngan ong kumne. Ai ba phin pyrkhat naduh kane ka sngi ba phi ïohsngew. Ban ong Trai ngan ym pyrkhat mano ban long jingkyrkhu ïa nga, mano ban wan leh kumta, mano ban leh, wat leit pyrkhat kumta. Balei phim duwai ban ong Trai pynsleh ïa nga, kyrkhu ïa nga Trai. Ïano ngan leit mynta ka sngi? Kino ki briew kiba donkam ïa nga? Hangno ngan leit long jingkyrkhu? Shano Trai ba ngan ïoh long ka jingkyrkhu? Phin ïohi kata ka dei kaba U Blei u kham sngewtynnad ban ïa kaba phi pan shibun na U Blei. Ai kane ka jinghikai kan ïarap ïa phi ba phin nang ban ïaid bad U Blei ha ka jingshakri Blei. Khublei shibun ba phi sngap, to ngin ïa duwai ha kane ka por. Ko Trai nga da duwai A Blei ba kane ka jinghikai kaba nga ai kyrteng ki mawjynthut ha ka jingshakri. Ko Trai nga duwai A Blei haba nga kren ba me jied ïa ngi ba ngin ïoh long ka jingkyrkhu. Ba ngin long ki mawjam, ko Trai, ngin ym long ki mawjynthut. Nga duwai ko Pa ba kata ka ktien kan da rung ha ka dohnud jong kine kiba ïohsngew. Ai kan kylla dur ka jingmut jong ki. Ai ngin ym ïohi eh tang ïa lade. Hynrei ngin ïohi ïa ka jingeh jong kiwei. Bad ngin pyrshang ban duwai bad ban ïarap ïa kiwei. Trai A Blei ba ïeit, pynlong ïa ngi ba ngin pyrkhat ïa kata. Ai ko Trai ngin ai lut ïa la ka jong ka jingim na ka bynta ba ngin long ka jingkyrkhu ïa me ko Pa lyngba ka jingïaid lynti ka jong ngi. Bad ba ngin ym pynsang ïa ka kyrteng ka jong me. Bad Trai ba ngin ym shim burom haba ngi shakri ïa me. Trai nga da duwai men da kyrkhu ïa kine ki briew. Don na pdeng jong ki kiba ïakynduh ïa ki test, ïa ki jingpynphrang kiba bun. Ai ba kane ka jingkren kan ai mynsiem ïa ki ba kin ïeng joit ban ïaid shakhmat. Bad ba hadien ngan ïohi ba men pynlong ki ki mawjam, kin ym long ki mawjynthut. Trai ngi ai lut sha me ka burom. Ha ka kyrteng ka jong U Jisu ngi duwai. Amen bad amen. Khublei shibun.